megalayapost.news Kajangwan rung lailang ki kali kit jungri na shabar bandrung chapo ka jala klam da don shu kanu kanu ka jing perking klawan ra panban ka jing e iki try bar kinung nya kali pick up jong ka dong bar ka than riboy ki ba jubala ban kit iki jungri ban pan poi shakleng ki jaka bante lakam ya ka te ka jing e na kaleng ka kanhun riboy commercial pick up owner and driver association hanin ka sngi kalalum ya ka jing lang ha umsning ban thiri tai halor ki jing e ki ba kum ki try bar kinung nya kali pick up ki ha ban mat hagini ki sngi hadin ka te ka jing lang na kaleng president jong ka te ka kanhun Usama Stanwell Mani ulawan syakmat ban kuran shkilar pathai kubor bania thu bakum kitrai berkinongnya kali pick up kima chibun ki jinge nadu bakam shamladon shu ka jing perking ki kali ki bawan nabar batkani ka penyo kabu ki barjala ban kit hi ya ki jingri ban pan poi shakleng ki jaka ba Stanwell Mani ulaya thu ru ka jing sangi ki pulit ban perking ki kali kit jingri ki bawan nabar ka jala kade nadu bami ka kanhun kinong rap ka Hillswama Union ban tuklare ka te ka kam kabalami ru ka jing huriura kabala penlongi ki pulit ban sangi ka jing perking batalasi ya kita ki kali ulapan paru balamba kajing yo lailan ki kali nakada kajing bom dan shu kajing perking kakta pat ya ka kamai kaji jong kitra jela namar bakim yo shu bankit ki jingri ban penpoi shiki jaka namar balawan rung hi de ki kali ki banabar kajela Stanwell Mani ulaya thuru banakalyang ka kanhun kalada ban lek ut ya kani kajing e shaki bor bahlor balada kam don shu kajing perking nakalyang ka association kan le hiar hi shabarnihat ban perking ki bar jela ki batmu bankit ya ki jingri klempen biang ya ki kot kisla Kumka Association ka kenturu ya kinu kiriu shimet lani ki dalal ki baju perlaj ki kali bakim dei ban perlaj ki kali ki bakram kot khamsla namar lada yo lailan ki kali ki banabar ka pendu pat ya ka kamai kaji jong ki trai jela batkan wan ra pat ya ka jing e namar bakum ki trai kali ki hapshim dakaram ban thit ki kali ka benta ka bangi kwa ban wan lengba jong pi sa ki patba ka dei halor ka jing e ka bangi ya kendu ha ka bede bat ka kit ka ba jong ka ason ka jongi nang na po Riboy district te kerki menin ngilaya song meeting ka khat baiterik benai bapra arjar afnreu hangti ham sning te ibabun ki members kilaya pilot ha ka tu meeting te ngilaya rai ka wei kamat ka ba ta ba ka bangi kendu mentas kata te long menin ngilaya shim ka rai ka ba khatdu nak liang ka ason ba halor ka kit ka ba jongi kini ki livestock imar livestock ke bangi mut ban ong te ka ka jing e ka bangi kendu hadin ba kamdon su ka jing pej perman na kaliang ka police department hadin ka jing mi jong ka kenrum kenram kumtun ka ba hilai i hi lengba ka jing mi jong ka tukui ka kenhun jong kinong rap te na kaliang jong ka police department menta kamdon su ka jing pej perman ha ka bai dei bat kamar livestock te kani ka jing bomdon su ka jing pej perman na kaliang ka police department ka ta penban yangi pada namar balai menta u dakhar u bon ra kimar paltai su ya kamar penhap su ya kamar hangte haborni ula rung direct baik te namar ba urung direct te ula suk bamdon sunong pentut ha unong cek unong page emo tip kata kamar ka kumba ayu kade ka badan kot dan slane ka bomdon kot dan slaru mla bantip namar ba kamdon su ka jing page jing khmi te ngi na kaliang jongi lada kalong hakani kerkom oh ya kata ka jing krong ne ka jing bom krong ngim nang ban ong kata te ndrei kata ka kamram jong government ban pej thu ban besar tang ban rei lada kalong laitlan kumne pade kakta pade yang iki ki try kali ki baron kali hang ni hari boy te ngi nang ne sakmat ngila persang ban pensngau sagi bor ki balor ki ong ba ya menta kam don su kono kono ka jing pej perman te ngi da ka wei per kasenjam isim ba lada kam don su ka jing pej perman te ngin kleng arson ngin pej hino ya kali buan nabar ngin ladangi lap bagi kali ki ba klem kot klem sla ki kali ki banabar ki ba wanrung laitlan hepo ka jela ka jongi ngim ban se ban sim action pade hala ka dei haka no kono ka bentaru kata de lang ba jong kata ka jingrai jongi menin bangi sawan ban pentip sa baro kini ki breu ki ba jumlin ban long ki dalal ban pas kini kali ki banabar ngida ong ru yaki ba sumba ba kim dei ban pas laitlan yaki kani ki yakin ki kali ki banabar ki ba klem biang ki kot kisla namar ba kumulong menta kamdon su ka jing pej perman te ka khta ba yang ki lokal nang ne namar ngi dei ki ba kamai ba yo kamai lengba ka kit ka ba teladang mi yo ka kit ka ba ka khta ya ka ram ka sya ka jongi namar ki kali jongi ki dei ki kali ba simram sudah kamdon ru ka wei ka kali ka ba ong bangi thet da ka pisa cash ni sim da ka ram ka sya ki kot kisla ni haban pendiang ki tax ki baper ki bangnya ni hab ban seo
te kalak ta sisa mentashi tayo kalayat kani ka jing bompet permansu ya ki ni ki mar livestock ki buan nabar te ngingim yo syu namar ba ngim tip syu gitu ki mar kat tu ka jing wan jong ki sei gilet menta namar ba ngingim yo kit yo ba syu te ka jing penbiang ikut kisla kam dei ka kam jong ka ason kari ka kam jong government kata da ka dei na kono ka angle ro ba ngingi kwa ba kan don bet ka checking lane ban don bet kita ka entry and exit ka ba la ban pet perman ya ka jingrum kertlep jong digi mar livestock ki buan nabar namar ko boong menta ka mar livestock kum kasnyang hadu menta kadang wan hi kam dei ba ka rung tang po megalia kaya leng ba jong kan ka surok sadu syakiwe ki state kum sa Mizoram sa po silsar kiya kini ki mar livestock te menta kam don su ka jing pet perman tengi ngim yo su namar ba habawan kani kamar livestock kum kasnya ngidang yo ban kit ban ba nang tinabor ni ban lik ban hapsa silcar lene samizaram tementa kam don suka eke gitu kila long light landut kala ban long hakis iar gimasi kum ta ter ke telong ba namar kata kajing kita yang ngim ban sesu ban wan leng ba jom pigi terus kinya dia ban pentip ba lalong kabala ngidon hi kajing kerpat ya kano kabor ba pej bahkan pej perman ya kani kerung kerslep jong kini kimar livestock nabar Meghalaya Post.news.